Para lang, aling niya sangap ya ki kubor na kitub jing tim. Tilada pimpat subscribe ya ke channel, subhaban subscribe, kenapa pindubiyo ya ki kubor ke bandangwan. Kat kum ki kubor ha ka arp sauteri kunaitung. Bom hun ya ka jingmi na ka jingilang hatura. Mensau sangut ki pulit pahara ukonrat, basyalun mau ha ki pajbur. Sangut ki pulit pahara jong menteri rang ba ka jela ukonrat kongkal sangma. Kila mensau ha kala sengi ublay. Hadin ka jing syalun mau ha ki pajbur. Na ka jingmi kan san ka jing klumar. Syabar jong ka jaka kabala penlong jingelang. Ha ka ni kesengi na kaliang menteri rang ba ulalum ya ka jingelang. Bat kinong ilam seng, kinong ilam snong. Bat ki ofisar ki bala penlong hasi IMO office kabahatura West Garuhil. Kani ka jing klumar kalami, hadin ba ki pajbur, kim syam lahun setia ya ka ei kabami na kani ka jingelang. Kala penlong ru iki bansim ya uput, hadu banlun mau sya ki bor pahara, bat sya kani ka jaka basyong jingelang. Ha kani ka jingjia hadu sangut ki pulit ki lamensau. Kumta na kaliang ki pulit ru, kim ban se ban siat, da ki tendong leer pensat kman, sya ki pajbur, bakin prano na kani ka jaka. Kajing ya lumpat ba, syabar kani ka slam trikam, jong menteri rang ba kalas dang nadu ke por janmit, syua ban sedang kajing yelang, hap deng menteri rang ba bat ki ken hun beper. Ki ken hun seng, ba la yelam da ka achik, ki ken tup ya ka GHSMC, pat ki wei, ki la yisong sya jeng it, la arta yew habar jong ka slam trikam, menteri rang ba kabodon hatura. Bandawa pentrikam ya ka roster system, nadu kisnem bala lejno, bat banwan ra ya kanong ba, ha ka portelang hatura. Ka jingilang bala penlong ha kala sengi ublay, kadai ke bakong sanbha halor ke jingdawa jong ki ken hun seng. Ki bala ap kemi lenti, ba ke jingmi kan long ke basaiso, bat ba menteri rang ba un aya karai ke baskem. Ka jingdawa jong ki, kala sawajam ha barok kawai ke rilum garu, ha ke bala penlong ru, ya bun ki ken hun, bat ki pajba bakin yasnok tilang, ha ke jingeki, ka bala yaj la artayew. Namar ba ke jingklumar, kala nang he, menteri rang ba dalade ulakmi, yala ki pulit pahara, ki bala mensau na ke jingsya lun mau. Kat hadu ban pentip leng ba ki kot kebor, menteri rang ba bat ki bor pahara, ki dang sakut syepok slam trikam. Namar ke jinglong jingman, kadang sniu syabar, bala jur ke jingklumar. Wat hap pedeng, ke jing siat tendong leer pensat kman, ki pajba kim syam lapet setia, bat kidang yai peteng banwan lun mau. Sa kawai pat ke kubor. Don kumba ars pa hadu lais pangut ki bala kawang mau, ya ki pulit wat ki majistor hatura, laong ki pulit West Garuhil. Ki pulit ah West Garuhil, ha kala sengi ublay ki laong. Ba kila don kumba ars pa hadu lais pangut ki briu. Ki bala yalum, ha kmat ka mini sekretariat. Bat kita ki briu, kila kawang mau ya ki pulit, bat ki majistor, ki bala don ha kane ka jaka. Ha kabaya day bat katay ka jingjia, ki pulit kila itu, ba kila don, ki bala mensau kan tup ya ki he pulit, ki baday ki kentay, henry kila ong. Mana kaliang ki pulit, kila pen iya ka jinglong ka bajajay, hadu menta. Ha kabaya day bat ki pulit, pahara, ki bala mensau na kaliang jong menteri rang ba, ukon rat kongkal sangma, ulapen penaya ka jing yarap, ka balong mar, sanpo hajar syabaro ki pulit, ki bala mensau, bat nalor kane. Baro ki jing lut jing sem, ha kabay day bat ki dawai dasin, bat ki jing sumar, on lut na kapla jong kasorkar, kubay shibun, insay siyampat ha ki wei ki kubor.